Ka Education Cell jong kakasi Student Union North Khasils District Unit. Haka jing trelang barka El Elyon Institute. Menta kasngi kelapli perdai ka jing ajing hikai A ni ka free kucing. Naga menta ki samla pule. Ki bala pendep ka kelas 12. Bat ki berang penkrek banyak ko ni ka Common University Entrance Test. Bani urung kelas Syaki College ki baper ka jela baca barjela. Ya ketika program ajing hikai A. Ban betil nanti ki samla lawan ban pli perda. Dau samla Ferdinand Karkamni Presiden ka KSU North Khasils District kumu kongsan haka jenerlang usamla James Hitela Mopnyang General Secretary kumu sembut kongsan kakong Stephanie M. Nongbri Skill Development Officer Riboy District samla Banjob Maring Chairman Education Cell rengkat ki samla pule badia ketika program aji hikai lapan long El Elyon Institute kabadan Hanong Po Town Shopping Complex Hanong Po. Kei kejingi dan ki samla kejingi kim tip ya kita ki exam pattern kumno ban tho ke exam kumno ban ki jat jingkeli ki belak panwan nama haba pirat tep ke suiti ki don sa kumbong ye ngalap babung mene ban IC kai pi bayong ba kendon la ka jong subject wat PG ru ka don la jong subject kam tam le pi ki jile kalong thamai ka de sin man kok man taw snam te kan long ba thamai habaro kilian te di kermen lomba kaneka jingyo ya kene kalat hakaba mapi ki samla pule hadin mapila ban pas ni kermen mapin pas bahai ka exam jong class 12 HSLC bat hade pre ke jing penkret katai ke jing penkret kalong ba pihak ban penkret bahan nala de kane ka jing ai free coaching CUT UG kala ban de kumno ban penilat TAP lane ban petinlenti nakal yang jong kene ka institute YP haba kumno pinla ban bangla ban fee se kita ki jinge kumno kita ki jingkili ki balak banwan la kumno kita jat jingkili ki balak banwan kita balak bande berlo ki jingaram bat kumbang ala ong YP hagisnam ki baladap kaladon ka CUT namta ki post graduate bat ngi iru kumlai tu ibabu mene syapang kumno katakan kanet exam hapreng JLT jo kina samla pule mi teng hakabangin pat yok mat kumno ban tho la ne kumno batengku ya kita gijat jingkili ne gijinge ke jing sini min lompat pepang hari hapeng kita gijinge ke bangiat haki kum ki samla pule idon ki por bangi fil namar kilong batmai ni hari kim dei pat berlong gijing pendulat yang ni namar kine kiju ki exam pattern ki ba phila banyo ke ne ka CUT free coaching lomba kan ka por lomba kan ka institute ba hapeng ki kesan ki isu kumne je kiju jingkili phila ban ikun ni kita ki exam UPSC phila ban ikun ni kita ki exam IBPS ki SSC bat kita ki exam ji banking ba per kini kiju kila ban kumno ban atem ya ki jingkili bat kumno pinyo lat namar kumba sejong hai jing lokasi jingi langi mat sisin ngimpat tip kita jingi la ngimpat mat ngimtip langi ju langi lale kemun ngitip kita ti bade belet kata klem persang kemun jing breu kanom la ban long ikermen nang ba kene ka jingyo kene kalat hapi ki samla ikermen ba ke ek ba phi phin ai ka ba hatam kam dei phin ai ka lelion kam dei phin ai ki siu hare ke ka ba hatam kren ta ka chim ka chung phi ba phila ban le bhai ke nam ta ka ing ka sem ka chung phi vai phila kham su thu hi phang ke ek jingmut jong ta ka CUT ban le don kam ban le ka exam entrance test man nam ta ki opinion admission ko ki Central University te ko wei ko ba kwa ban kham stress bha ham ne bo ko long wei ka le se man ta bo bon na ki Facebook pinda pe ki jingkli e man ta no ongala ban solve ngala ban nga khat ko ne ngayo por kham bon bagan solve ke ne ki jingkli ngala ban solve te henry ha ko por fi shop pa de ban tho yo to ke exam katu ka por jong thi ka yat bet tementa let's say ka wei ka jingkili ka ba shimpor nakabenta jong hi ba pin solve hi da ka kun da jing smooth ho jong hi let's say kan bampor thi sam minute nei haba ban pa de ha kani ka coaching ka long ko wei ban hikai pa ye phi ban pin hikai no ye phi di ki rukam ki basuk khang ba pin la ban solve hi da ki jingkili hapo kata ka bayong hi samamatan hapo ka shimine makunta ting ting tama ki dan lagi jong ki exam ki badan lagi jong ki pattern
long kum nak benta jonga lo ba experience lo bangal asyong la li tho exam la ta ki bun ba ki jet exam ki prepare berkawai kini ke ba ki exam khamtam le ki ba long online kamut benta kapor jong phi kalat ta ha ba puli jingkeli ba phin puli khamtam le dili kini ki ba le ha computer phin puli na mi sejong ka answer shuko kada phi da puli phi ya kene ka jingkeli baro shuko ka answer ke akrat biam tho use sejong teman ka scroll biam sejong one biam shuko le sili gidan kita ki jingkeli ki ba long part ma kawai ke jingkeli kawai ka jingkeli bet kawai ka passage la se ki jingkeli pada ki bon teman ka ber pin hamle phaish ka jingkeli shaka jo ka jingkeli ka bam bha ko porte right lingba ka ni ka jing hikai ka ba pin sayo ram ne nget bet ka men ba kan hikai ro yo phi kumnu kawai ka bani ko ndu ka de ka time management ha ba phi solve ki ta ki jingkeli ki ba phi yo kawai ka bani ko ndu ka ba phi hab ban kan mau ka de ka time management namar ba let's say mo kinum sha ye phi babin ra babin dengki baje ki ro por bi to exam ham do sharot te kamod ha ku ka screen jong pm la dan rupa be itu I timer jong pi te pi hapan pe ja jong por pi hapan manage amar mental la dan ro po to li ki jingkeli ko pi hap solve let's say 10 minute then ro po to li ki jingkeli ha ka shikanta let's say num la ban solve ma de menta ka de naduk menta ha por pi shong ha yen da pi shong ha ka de coaching do pi de thai shi ha por pi practice per shong ban create ban practice kana ba phenla ban solve ha po 10 minute ma kamu 30 seconds for every question kada kamu da ki dak pe ke lada la de solve ko ro phindang yo por ban revise pe ngi kinu kinu ki so bakinong keren meneng lo om bagila keren spode dengan keren do isa mene yong komunikai isa yong mene ba try tang ba 2% sedon ki ban shim serious na stu ba de kata missing ne yong ba I memory yong mene ba bon ba pass tak sudah pass mas right salit ong sha kenjat no la ke mana la da balai dengar ngolong taw we neki dengan kan sidu ong isa ngapun man so ya hap ya kata kini ki 4% ki balai sir kini 4% ki balai shana no ba kai dang kwa no ipi hakane ko juk ka bamta boro kalong very competitive ba kamlo healthy shu competition ga jumi nang scam boro yung pi khili long le atam ya kai PSC pendap to ya kene ka ki exam ki berun syakmat prepare rei kai ka jingmut jungi ki su monora ini ka kawan university entrance test jong pi ki undergraduate long bangin ai jingmut nomor ngiyo I hak nix dem ki lole bon ki kun samla pule jungi haba kiyo ya ki jakali to exam ki bon shu asam tamale sha asam ru ki shefon yegi ki no elam ki su ki shom te sba nimyo ya ka jaka bagi tho po sik la jong la ne po jala la jong tengi mentai ha bi tho shu po asam ha bi sa pa shibet te ta ka wei ga long oi pi ba kam da long healthy mangi teng iting tamun hiar sha asam lai tho ta ka wei exam ru te ka ba ka bangamut ne menta kalong ba teng ka por ka juk menta ki yong ipi ki don kam long YS IPS IFS ren la ni pe ka kum ka juk hoi ka di ka tadang ka phe tam po district khamtam lagi encourage pam tulok te kam he shu mo la ki we ki officer ne filek MBA ru filong chartered accountant ru ka tulok ka kam he ban ya ODC ru ma balik mo ya ta kabun ki por jungi ki lale ban atem ni ki bote exam ki prepare ne lagi pe ha por district jungi ni nam tunash bun ha ikini ki officer ma filek ki no ki exam ru pinwan ne pila ban sen kam sen jam no job ban nganong ipi kum ka jingai ngo mo blai lai hangi por pas dang ni institute wa kamau isamla sign I dalam bat ki ba ni khot man pli ne ga institute na khampoi prakhat ba kan institute kan poi hadu kan ne ban shakri ya ga jai go chungi re khubesh bun sai ha jing telang jo phi ga institute na so ba kan ne ga di tang jisdang te haba kren ru ya ka po ong imes minute so man good ani tu ipi ngarong ki su da class 12 apa na pendep ya kelas 12 jangan na khat ngam ka ebon pendep pa malin do bi na pendep ya bi dep bi li da yu saka ebot pendep man ngom bangana long utaw no ilam jo ki samla pule na try jinan start na kam hi ngali pendep no ka ebri ya marketing bar ka iga jimot bangayo ang tu ngapet hosna madrash po niyo ya ka center to exam ni po assignments
ngayui ki samla pule ki ba khamre tai yana ki tho in the exam but ki ba khamhe laisha kapta jongaru ki bladon bubasan po samsan bu posnem ki pindem ya kamase la juki